Ka Dorbar Shnong Lower Lumparing ka la phah mih noh ïa u nongkhaïi drok na ïing bad u sah wai bad ka la ai por shi taïew. Haba kren mynta ka sngi ka 30 tarik u Nailar 2025, u Sekretari ka shnong u Bah Rostan Shabong u la pynpaw ïa ka jingkyndit hadien ba ki pulit ka ANTF ki la ïoh kem ïa u nongkhaïi drok uba sah wai hapoh ka shnong. Ki pulit ka ANTF ki la ïoh kem mynta ka sngi ïa u Rohit Bora, 47 snem, uba sah ha Dongshiliang Lower Lumparing halor ka jingdon kti ban khaïi drugs. U Bah Rostan u la pynpaw ïa ka jingai khublei ka jingtreilang ka KSU Laban ban lap ïa une u sna nongkhaïi drugs. U la ong ba ka shnong ka la buh kyndon ïa ki trai ïing kiba ai wai ïa kum kine ki briew ban shim kam, namar ba ka shnong ka ju ai ka jingpynbna da ka tynghong ha ka shnong sha baroh ki trai ïing ba kin bud ïa ka jingbthah ka shnong. Ha kajuh ka por ki nongïalam ka seng kynthei Lower Lumparing ki la pynpaw ïa ka jingkyndit ba don u nongkhaïi drok hapoh ka shnong. Ka President ka seng kynthei ka Kong A Wahlang kumjuh ka Assistant Secretary ka Kong Melda Nongspung bad ka Vice President ka Kong R T Lyngdoh ryngkat ki dkhot ka Executive Committee ki la pynpaw ba kim ju mutdur ba shnong kan don ki kam sniew khamtam kiba khaïi drugs. Kane ka jingpynpaw ki nongïalam ka seng kynthei ka long hadien ba ki pulit ka ANTF ki la ïoh kem ïa une uba jylla halor ka jingdon kti jong u ha ka kam khaïi drok. Ki la rai ban ïatreilang kham jur bad ka dorbar shnong ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew ha ka shnong jong ki khamtam kaba la wanrah ka jingma ïa ki khun samla. Ki la kyntu ïa ki bor shnong ban kham pyrkhing bha ïa ki trai ïing ba kiba wan shong wai ba ki dei ban bud ïa ki jingbthah ka bor shnong khnang ban ym ïoh rung ki riewsniew. Ha kajuh ka por u President ka KSU Madan Laban, u samla Kevin Nelson Wanrap u la ong ba ka seng ka ai khublei ïa ki ANTF ba ïoh kem ïa une u sna nongkhaïi bad ka seng kan ïai peit siar ban thwet ïa shuh shuh ïa ki runar kiba kum kine. U la ong ba ka seng ka dang thwet shuh sa ïa ki katto katne ngut kiba ki la ishan khmat kiba jum lien ha kane ka kam. Kren ba shnong hi, i dap i sipsi kaba khraw ba khlem poi pyrkhat ba kum kine ki briew ban shong wai hapoh ka dorbar shnong jong i. Hynrei haba kawei ka liang pat shi bynta ngi dap ngi sngewbha pat ban ryngkat jingtreilang jong kine ki seng samla mo ki siew ki lah ban peit nguh ki jaka ba kine ki briew ba sah ne ki leit shi kawei ka jaka kumtu hi kum la batai na ka liang ki student la ïarap kumtu. Te i sngewthuh eh ba lyngba jong ki ngi lah ban tip ba kum kine ki briew ki don hapoh dorbar shnong jong ngi. Hynrei ha ka jingshisha kum kine ki briew na ka liang dorbar shnong ruh sha pyrkhat sha mana hi hapoh shnong ba kino kino ba shong wai lane ki trai ïing ba ai wai ïa kum kine ki briew ngi mana ba la kumno da ban beh ïing lane ban fine ruh ïa ki trai ïing mo. Ïa rai kata ka rai hapoh ka committee shnong ke. Te ngi dap da ka instrument hapoh mynta ba ngi la lah ban kem ne bad nangne shakhmat ngi la pynbeit lyngba ïa ba shnong ngi la phone ba ym dei ban beh noh bud mynta hi kane ka nongshong wai ba leh ngi kam hi. Ka la don ka rai jong dorbar shnong, ka rai ba la lap kum kine ki briew ba ngin ïa beh noh syndon. Katno sngi phi ai por? Ïa ka sngi te la ngi la phah mih mynta hi. Ïa ka sngi la ngi ba kan mih noh mynta hi kane ka shi taïew. Rukom para briew hap ai lad hi. Ïoh ïa wai wai da ki leit shano tang ki dei ban mih beit hapoh shi taïew. Ki na ka por sha por sha pyntip ïa ki lyngba ka PA system. Bad ki rule jong dorbar shnong ngi la batai ba kino kino ki nong ki trai ïing ba ai wai. Da ki tip ki dei ban mih noh ban beh noh itu nongshong wai te. Bad ma ki ruh da ki leh noh kam hapoh shnong ngi ym shah kum ki trai ïing briew ke ban leh. Kumta tang ba katto ngi sa examine pat haba jia ma poi pyrkhat ban jia kumne ki. Haba wan kumne pat ngi haba shong examine bad ka executive committee dorbar shnong. KSU Raid Laban Pyllun namar lada kine kim lap te ka mut ngi ruh hapoh shnong ngim tip ïa em kum kane ka jingjia. Kaba kane ka dong kaba hangne ka dei ka dong kaba kynjah bha. Te soh kawei ruh ka long ba kine kiba sah wai hangne ngim tip ki la ai jingthoh ne kim pat ai jingthoh sha u rangbah dong ki trai ïing. Hynrei namar na ka liang ka shnong barabor ngi ju pynbna hapoh ki tynghong ba ki dei ban da pyntip sha ki rangbah dong kino kino ki nongshong wai ba ki ai. Khnang ban suk ban leh ta ka police verification kumba ngi leh ïa kiwei kiwei. Te lada kine ki trai ïing ki ïai lait ïa kata, ka mut ka shnong kan sa shim da kaba tyngeh ïa kine ki trai ïing. Shnong kata kata. Kawei nyngkong ka la long lyngngoh sha ngi shane sha dong khamtam. Namar ngi shane ka dong ngim kham don bam kine. Namar ngi shane bun ngi sah bad ki trai shnong beit. Kine ruh ki long ki dei nongshong wai. Te ngim ka seng kynthei te ngi sngewsih ïa ki kine namar ngi nang ïaleh katba lah ban pynlait kine ki jingdih mo. Namar ka khamtam ki khynnah samla ne ki, ka long ka jingduhnong kaba palat. Ki kmie ki kpa ruh ki shem jingjia. Ka long kumne. Te sumut kumta la i kumne. Kin i kine ki marjan marpa kin ong ngi ngim peit, ong ngi ri seng kynthei. Te kane la long ka jingbahkhlieh jong ngi ruh mo. Te nga ai khublei khamtam ïa phi seng media, nangta kine seng samla KSU kiba la kloi ban ki tip lyngba ma ki, long ngi ri ngim tip ngi kine ki jingjia mo. Jong ka awareness program, jong ka awareness program jong ka Meghalaya Judicial Academy. Judicial Academy hapoh High Court. Te ngi dang ïa dep ïa kren hi ïa katu ka drugs, kumno ban prevent ïa ki, kumno ban leh ïa ki. Ngi dang shu poi ïing hi, hynrei mar ïa poi ïing dang shu dep bujli jaiñ. Ngi ïoh kane ka khubor. Te ngi wan mareh noh hangne ba ka dei ka first time, ka first time ba ngi da Ngi da ïoh ïum kitu kan? Ïoh ïum kitu kan. La ngim lah mutdur ngi dang ïa jingsneng mo, nangta jong ngi ruh namar ba ngi ruh ngi la shu kheiñ sting palat hapoh shnong da jong ngi, so ba ka shnong jong ngi kim don ki dei ki khynnah ki ban leh kine ki kam ïa shuh shuh bad ka dorbar shnong ban ong ban ïaleh ban khynra bad ïa kine ki khynnah kiba leh ïa kine ki jait kam. Ngi tip lyngba kine ki anti narcotics ba kine ki briew kim dei ki briew kiba dang shu leh shisien ïa kane ka kam, ki dei kiba la leh ar lai sien. Te kum kita ki khubor ki dei kiba ngi lehse na ka seng bad na ka dorbar shnong ngim pat ju, ngim pat ïoh ïa ka jingtip. Te nangne shakhmat ngin ïaleh katba lah ba ngin ïa leh on a personal level ruh ba ngin ïaleh ban ïa check ïa ki nongshong shnong, khamtam ïa ki nongshong wai, namar ki nongshong wai hi kiba wanrah ïa kine ki baroh, ki trai shnong te barabor ki dei kiba ngi la ithuh mo. Lada ki dei trai shnong ngi lah ngin tip mo. Hooid. Sorkar ne ka, uta ka police department ka la don ïa ki list. Ka la kem ïa kine lai saw sien kum kine, lehse ki bun bha kiba la shah kem. Lada ka shna beit da ka list ka ai beit ïa ki shnong, each and every shnong kumto ban ong ba beit kine ki dei ki briew kiba la ju leh ïa kane ka kam, kin sa wan pan beit, kin sa wan wad ïing wai beit, namar kine ki dei ki hoppers kiba hap wan na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, kan ïarap bha. Kan ïarap ïa ka shnong ka thaw ruh, kan ïarap ïa ka sorkar ruh, kan ïarap ïa baroh hi. Ba ngin ïoh, ba ngin la long noh infiltration mo, ngin stop ïa kane ka infiltration jong ki dei ki peddlers, kine ki suppliers te. Long na ka liang jong ngi te ngi sngew kumta. The only way to control this, ngin hap ban identify shuh mano ba wanrah ïa kine ki jait kam shapoh ki shnong ki thaw te. Ryngkat ka shnong hi baroh kawei ngi ai khublei ka anti narcotics team kaba la lah ban threat ïa une u briew uba don kti ban supply drugs. Um shym la dei u nong-supply drugs barit baria, hynrei ngi sngewthuh dei ba heh. Te ka dei ka jingtrei shitom na ka liang ka jong ngi ruh kum ki samla ka shnong, kumjuh ki khynnah KSU hi baroh kawei, ngi la long kiba la adkar, ngi la peit sharum shaneng ïa ka jingïaid jingïeng, hynrei ngim shym la lah pat ban ïoh kat kata ka quantity ba ka sorkar kan pynhap pat ïa u kum u peddler, hynrei ngi ïoh pat kum u consumer. Te ngi la ishan khmat la katto katne sngi, don shuh, ki dang don shuh kiba don ha kane ka shnong ka thaw, kiba don ha para marjan. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngin long kiba adkar bad ngi la ap shrep ïa ki. Ka sngi kan sa poi ïa ki, kane ka dei tang ka jingsdang bad ai ba kane ka jingsdang kan lah pat ban sar ïa ki drugs kiba don hapoh kane ka shnong ka thaw jong ngi. Sha ïa une u briew ba ïoh kem te u dei ngi ïoh kem hapoh Madarlaban Dorbar. Te ka jaka sah jong une u briew ha ryngkat jong ka kmie bad kpa, ka kmie bad une u khun ki dei ki drug peddler. Te ki sah hapoh Lower Lumparing kam hap hapoh ka dorbar ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la coordinate bad ki shnong. Te nga tharai ka dorbar shnong Lumparing hi, Lower Lumparing, kan sa ïaleh kaba donkam. Hynrei haba ïa kine arngut hi ba kin ïaid hapoh ka shnong ka thaw ngi la dep peit parman. Te ka dei mynta ka sngi pat ka sngi kaba donbok bad ka jingtrei shitom jong ka Anti Narcotics Force bad ki khynnah shnong hi baroh kawei ba ngin sa ïoh ban kem ïa une u briew.